Haka arpu ar tarik uleber. Kaseng khasi seng kemi kala penlong ya kangu kadem knong kabishar kapran kum kadak ban kentiuk sing haswa ban sedang kasat suk mensiem ka banlong haka pra tarik khandai bat shipau tarik uyayong mentau snem. Haka jinga kran bergilar pathai khubor menta kasngi uba bante lang rumnong u chairman publicity committee seng kemi ula ong ba kani kasngi kadai kasngi yaudu ka badai kasngi kentiuk sing hangni hapo ka seng kemi ban sei ki sing ki dha ban penbenapat ba bakasat suk mensiem ka ban sawan hadien artayau. Kumta ki ai kaduai ka pirat kangu kadem ban phu ban phieng ka shat pat ki kambaro ki bala pen khre kinyat be ya renti ula ong ki jing pen khre ki babo na kalyang ka seng ban penlong ya ka ni ka shat ka ba phu ka ba phieng bat ula ong ru bakan don ka jing kai shat ki khon samla bat ki khnaren khnang bakan nong ka ba itnan bat ka ba phu ba phieng ha ba kin shat ha ka de ka ba phila te phi kita ki pot ko bet radon ke jing thun ban penlong ke shat e berkhat rei ni syamba masen la ban pli ban ya ka shat kinok shat ila nang bun kat banang ya isnam ni kem ni klim tiru ban ni tep shai ro hinga sarai ban hau ni isnam kin bun kinok shat ki bani simbenta hagasni khamta makasni ba ar makasni khadi ki gila jingeram ka soka nomor ba ni sutu I bagani gede ko ni kisat ka ba kodor ka ba paunam ka balong ko tindra juga jat ndo ko si pa ki kita gila jingeram ka ba ko ba sen ga chuyo ne na ka soka jila ha ba ka pelong ni kisat ni chuyo ai ki gila jingeram ko fer sarkar ni sayo ai ki jingeram ha ka ban peniat baik peniat di kam ki badai berkena kisat kai gi pilun khubor ai papin weri para ka apne ka klip man te ngap weri ki para ka ki babat basno ya ka niam drai ka niam khasi bakin wan bani simbenta phomat bani shat sukun sim hakti ka shat sukun sim haringkat ka jing sawa isul bathiang jiki sing ban ha ka jo ka por hak ringkat ukni ya ukni nanti bat harikat inong pekai shat bat inong sendal shat jiki kani ka sngi mentang sngi kadi ka badi sngi yudo kadi ka sngi bungi syaki useng hangni apa sen kadi ka sngi bungi sing pidha tangli bang ni benar ba kasyar kan saban hadien artayo te unta haba ni pinkyuk sing ni ai swaga knong ka bisha ni pet ni ai ka duai ka tirat kamu kadam ban phieng ka sha nang ni smat ban ikam balo ni bagi pengkre no ko yat bet biya jati te haba hadien mengilap pinkyuk sing tak sini ni demi ikseng jihad harian seng but ni pen sawa jam kumka announcement dan ni kum ta jintip jintun bena bakasya dan salam shen nanda ki jintun kre ki dan ki jintun kre ki babon makalian seng ban penlong ka babu ya tani ka sha ka babu ka babu te ni dan ru jing hikai sha nadu tak sini but nadu la sha sini ni sedang ru ka jing hikai sha ya ki khon samla ya ki khna red ki ban ye simbenta haksha khnang ba kin long ki basting ki bat ki ba tubet ban sha anda ki la sha ang thia pon bat kani hi kan long e ka ban pen pho pen phieng ya ka sha haringkat ka jing sawa jong ki sur bathiang kita ki skit iba kintem hangthia po sha chunse nyok ni tangba hangthia lumpong ni sistem ndritli skit kadon ka sing lumpat ka sing lenti ka klang ka nalai ka padia nang tabat ka masti ka sha chunse kalong ka sha jong ukun ka sikhala
Dikitu ki bakwa banwan ban ya don bentalang ban ngi hakasha nim don jikang I ki bikinwan ban pecai kasha hanti apon pemikin te kumbok sadlong manusnam kibun kibriu kiban nakiwi ki jela ban nakiwi ki ri saiban ban yas pecai ka ngi kasha sukun siam but ipediang subhai ki bikinwan pecai bakin don bentalang haka syat ka kemenjik. Terima kasih.